Ka Chwa Syiemlieh Film Production ka pynbna ba kan leh audition ïa ka phlim Khoh Wah Nongsor, kaba dei ka phlim Khasi kaba dang thymmai, ka donkam ruh ïa ki Puron Lamkhmat main actress, Puron Synran supporting actress, Tingshop Synran supporting actor, students, samla kynthei bad shynrang, 16 snem shajrong. Ïa ka form phi lah ban leit pyndap ha dukan Kongbi SM Store Mawkhar ha ka dor 100 tyngka kawei. Ka por ban leit pyndap ïa ka form kan sdang naduh ka 16 tarik mynta u bnai 2022 haduh ka 28 tarik mynta u bnai, man ka sngi naduh ka por 12 baje mynsngi haduh 8 baje janmiet. Kiba shah jied ban ak ha kane ka phlim yn siew pyndep noh ïa ka bai ak hadien ba la dep ring dur. Ban tip kham bniah, phi lah ban text sha une u WhatsApp number 8974026726. Ka jingpynmih ka Chwa Syiemlieh Film Production sha ka phlim Khoh Wah Nongsor ka dei hadien ba ki paidbah ki la ai jingkyrshan ïa ka phlim Jingim kaba la dep pyni ha Bijou Cinema Shillong ha u bnai December 2021, bad la pyntip ba ïa ka Dhaka Escape yn sa pyllait noh shen hadien ba la dep pynbit pynbiang lut.